Da Ruben Amorim kwa ka AC Milan ban wanra ban thung kumukush thamai ujongka bat pelaj im Vinicius Junior ia ke Brazil na ka jing le rain hakmat ke Morocco kat bana kale Lamine Yamal bat Nico William ro manta Kildan ha ka jing ko jingki ka biang nikila fit bha bat kila pen kre bha ban sedang ia ka jing le kai ka ban kong jong ka Spain ha ka ne ka World Cup kata Persya ia ke Cabo Verde kaba ansai le kai la shai ka sngi ha ka por khanda chiteng men te perlu haswa bengin jam shikmat ia ka ne ka video ngagar pat di pis ngau ban subscribe wat naman notan kum kada ka jing ai man sim bat habangi pai pat nakaleng ka Brazil bat ka Morocco ha ka jing le kai ka pan kong jungki ha ka ne ka World Cup kilakut ha ka jing ye khai kaba nangkong oi ka dei ka Morocco ka balala ban thep ia ka gol ha ka menit ka bar huai langba usai beri kabdai ru ka jingmi World Cup ka banang kong jung o hanrei ha ka menit ka balai puar Vinicius Junior lala aban pan phai ya ka te ka gol ka ba manta Vinicius Junior ulala aban equal ya ki gol bat assist jong Ronaldinho na ka benta ka Brazil ka ba Vinicius Junior ha ki san game bo lele kai World Cup na ka benta ka Brazil uladan ar assist bat ar gol bat kini ki gol jong ka Morocco bat ka Brazil kilkut hi kumne hadu bukut ke jingil ka daka baki samar shipon haka wei pat ke jingil ka kata pedang ke Switzerland bat ke Qatar ke lala aban pan phai ya ke sigol jang ke Switzerland haka menit ke bakhadu ka ba makiru kilkut ha ke jingi khan kad ba habangi phai na kaleng Ruben Amorim ubre coach parim jang ke Man United bat ke Sporting mantale thu ba ke AC Milan kayo iyo ne coach kumuta ukertong ubah khmat panlong ukush ujongka bat ia mentahi walada 4 la ban pentikna hanrei ki jingikren kideng ya shikman kublai shibun